shane sha ngi Prah te, shu Prah phi ngi shane. Ngim bit Prah, ngim bit, ngim bit, ngim bit Prah, ngim bit ïa nang, ngi bit, ngi donkam ïa u briew ba treikam de. Kumba ki ba treikam, donkam uta u briew. Te lade ngam shu pyndonkam shuh ta Prah. Shu nga jied khaw, da u khaw Modi ruh nga jied hapoh ka debor. Ngi lei ba duk shane, tang la ïoh ta u khaw la kmen. Ta u Prah ruh ngam don ngi re ta ha ïing. Ïoh sngew rem ba ïa kata. Ne ka tem Prah. Wat bieit, wat bieit, wat bieit ïa uta u Prah. Ïa kaba mynta kynti te ngi hangne hapoh Lumparing te ngim pat donkam Prah. Ïa uno ba leh bha ïa ka ri, ïa ka shnong jong ngi, ïa uta hi ngi hap ban kyrshan kein. Ïa uta u Prah te ngi te ngim ithuh. Namar balei ba katkum ka jingtip jong ngi ki shnong ka thaw te tang i Bah Ricky hi ba i la wan ïarap ïa ngi ha ki shnong, katkum ka jingduk ka jingsuk ka jingjynjar jong ngi ha ki shnong, i la ïarap bun ka jingeh ruh. Te khamtam long ka shnong ka thaw ka jingduna haei kaba i la ïarap lut te.